Temanta ka sngi ngin yo ban page sadaka ni kawai pat ka film ka bakarting di end of spear ka balami house nam arhajarsan. Tekene ka film ka day ka ba jia shisha kumba anggi pareng ka day based on a true story ka balja hakikat khandai spa san pusan san penrus nam mensua. Ha ka ba kita ki missionary ki lalej ban yalap ya gospel syakita ki riu khlau kumba ang ba ki de ki jaj ban riu ki basa syaklau ka ba day hapo Amazon ka ba day hake area la ne ka kabahap hapo kari Ecuador gen. Dia kene ka film ki pen iru ba kumno ka jing ien kala ban pen kala ya kadonun jong gibriu kumno ka te song lang ki haju baru kumno ka wanra ya kata ka jing killa lani kata ka jing snguthu briu ka batmai gen. Bat kene ka jing ien ru kamde ka ba ki briu ki bala andre ka jing ien da ka ba yalap ya gospel jong Jesus Christ da kata hi ka ek ba Jesus la le kumta la hikai kini ki briu bakin sngotu shpang kata ka jing iet kata ka jing iet kalong ban iet ki nong shun ban iet kita ki bale ben le kho ingi baru da kata ka jing penret da kata ka jing yesha da ka jing sngotu da ka jing nget kumta skuski ka penlong ki nong shun bakin kelaken namar ba hakani ka film hoj hakani ka film ki pen hi ba ka ban kong ki mi ki jing kulmar namar kim pat yo kim pat sngotu shpang kata ka jing iet para briu ken kim sngotu iru yau blei hoj ublei udan ha kajing mot jing perkhat jong ki tang ba kim pat sngotu e kajing iet ka ba shisha kalong kumno lane kata kajing shisha ka ba ublei ukwa hangi ki briu mangin im kumno ten re ha kene ka film ki pen ekin ba wat lada ki don kita ki pas lane kita ki bala adab ma ba ki briu ki long khoru khoram kata kajing la inti kajing im jong ki re da ka ba wanra ya gospel pen pau ya kajing iet kumta ka wanra ya kajing sub kajing iet ki ba shisha kawan ra ru ya kata ka jing syong sngan war kumju ru kawan ra ya kata ka jing kala ka jing kim jong ki priu ka batte ki ka film kelas dang da ka bang ye i ba Steve Sain ula le jing le bat umin ka yani ubade urang bakur jong kita ki riu khlau jong ka wadani ha ka bala tip da khasi ki de ki jaj ban riu wadani ken ki ba im hapo jong kata ka ri khlau Amazon ka bade hapo Ecuador de une umin ka yani pan ude uriu ubala ju penyap ya kita ki missionary baru ula penyap ru ya ukpa jong Steve Sain tang bah kene kapor umin ke yani ula kala bamon badon ki daw kumba ang manik de na kadaw jong gospel tang ba kumno pat ukala kamde pat ka basuk na ang ipi den re kene kapor ngin ya pet ya kene story kalang ba hakata ka jing ya le lang jong ki hakata ka jaka kabade harut jong kata ka wa te hangne ken umin ke yani uyo ya kata ka nar jong ke aeroplane akaba kilaya destroy kilaya penjot hakata ka por baki ya sum ya kita ki missionary ki badairu hakaba kan thup lang ru yokpa jong Steve ken te hangne open eken te hakane ka por anda haba Steve uyo ya kata ka nar jong kata ka aeroplane ma yos ngothu ba uday umin kaya ni uba penyap yokpa jong baru hakane ka por umin kaya ni ulas ngothu ya gospel ya ka jing ye jong blai te hangne ulas ngothu bakawan biang ka jing penrem namar ba mau ula dei uta ubriu uba penyap ya ki briu ma ba penyap ya ki briu ki bahak ken te kawan kata ka mesim u kalong ba usyak kan taj na ken na kata ka jing isen e jong blai te ula ong ha u Steve ken ba mau dei hak shu ban im hangne namar ba ula shim ya ka snam jong ki balui lui te kumta ula ong ha Steve ba undei ban penyap na yo ten re u Steve pan u ong ba kamlong te ka basuk ya u bon le kumta tang ba kawai pada kejing long dok kawan baik kata kejing sngau ba kawan baik kata mesim ban ong ban penihar keput baik yau neu briu bal ashim ya ka mesim jong pa jengu tang ba kata ka por pat lamon ban penyap tang ba mesim jong bleu umsya ken te kata ka por ru iya iken ba kata ken kejing ya mak berkeliang kalong ha padeng jong kini ki arngon athrai ha padeng jong ki briu dang iya yai lang ha kaju ka jaka ma oi long ba esengi la ya it ma tang balada tip lana kan mau pat ya kita ki por ki balada ha kabangi la ya long kita sisin ki bai la ya penyap mar keliang ki bahing asam ong epi kadonot jong priu kamde ke ba sub hadu kata kata ban ong ban ya mar keliang namar kane ka dok jong priu kalong ka ba hadu kata kata kan ten re ba khadu ko ba ong menel nang ba jong ka gospel pat tang ne ken uni umin ke yani ula kala pamot baru u Steve ma hangne hi habal apoi utau pun mau ba usngau la shu ban mam tang bada ka jing ye jong bleu usngau thu ba kumbau kupa jong u hi usya te anda haba kita ki briu kila sum yu
te kumta kawan ka jing sup jong ublei te ula map na ken yomin ke ani te kan ni ka jing map jong uru ka ailat yomin ke ani bom nam ngau rem gen halade ma baula de kum nong priap te hangta ka jing isen e jong blei kawan lengba da ustif ken kamot ustif ula map yau ne ubreu da ka jing sup ka jing e jong blei nga ong e phi balada umun stem khot jong blei umpat yo ustif te hangne kamot la panyap ben atrai ki breu ba ki ba man ki ba don ki ba long hakane ka jakama kum ha ka jaka jong ustif bantip ya kata bau kupau syak penyap hakti jong ne ubriu ya shongling lang gamon pandai ke basuk tangba ka gospel jong blai pat hadu kane ka pan kalai ki briu te ka jingkeli pat kalong menta ba kumno pat umin ke yani ulong ba runar hadu kata hadu ba uhaban penyap ya kita ki balui ma henre menta pat ya i ba ude ubriu bas nguthu ya kata ka jingsham jong kiwe ya kata ka snam hakti jongu te kumno pat ukalla hadu kata hoj kumba ong ba kade gospel tangba ha ke pat kadur te kata gospel kala ban kalai pat kumjuru ka ki ba penlong yu ba ulang runar hadu kata ha ka por ba gospel kempat shem yu kan to gini pet nak ne story kalong kumno te ka khana kalong kumni ka por ba udang rid uni umin ke ani te kumba phitip iba wat mangi ki khasiru men shwa baro ki jai ben riuma ki badang yat hala ka jong kata ka lenti da ki kunhun jongki te ki don bet kita ki we pat ki para benriu ki baya shun ki baya bishni ki bakwa bet ban penyap namar ba kita ki bakham khlain bor ki kwa bet ban penyap ya kita ki ba rid borgen te ki breu mon shwa ki khamlong kum ki marat hiru nde banga kenok lane kan tho ya kata ka jinglong breu ma tang ba ka history ki batai kum ta te bagi breu ki ya penyap para breu kita ki batlot ki haban phetri ki nangdu jaj te hakani ka ju ko por i ba hangne kane ka jai benriu jong u men ke ya nema ka syair thama kita ki wei par ki jai benriu khlau ma te kum ta kale penyap ke kita ki bahiang hasam jong u wat hadu ukpa jong u ru khlat na ke te umen ke ya ne pan hakne ka por ula phet lang bat kane ka wei ka khana red ka badai ka prajat benriu jong u te ngim tip ka de ka para jong u lene ka de ka kha jong u lene ka de tang ka pra konhon jong ki ma te hangne ula phet lang bat ka te ula lak ke naga kti jong taurong ba kur jong ta ka we ke jaj benriu te kumbala sai pat anda haba kila le phai biang se kata ka chaka ka ba kisa te kila ya duna pat bha hadu kata te hangne ukpa jong kne ka khana red ka ba kerteng ka dayume te mo ula it na haumin ke yani uang ba shim ya kne ka khon jonga men sumar ken yaka baru yada yaka na kino gi jing sneu ken bat hangne uni ukpa jong ka dayume ulas ngothu ba kita ki wai pat ki jai benriu kin sawan hir thma biang ken yaki namar ba ki lanang duna pajam ki kwa bet ban panjab na sondon barok ken khamtam lei khuni ti jongki khanang ba kinam don ken ki ban hir pateng temo oro hang tabut bon umen ke yani ula shem yaka baru ula yalam yaka shaka jaka ka bajengai ti anda ba ki la poi kata ka wei ke jaka pat ti ki don kita ki nong set merat ba ki yatre artar ro hang ta ki briu ma ki ba de ki riu shnong ti hang ne anda haba ka dayume kali i ta ki breu ta ka kwa ban lej bat kita ki breu ken bat kala rai ru ba lada ki penyap ya karu ka biang bet namar ba ban im hang ne ri khlau ka ong ba kam sngau don ka ta ka jing sngau shkan gi kum ta kala lej tur bet si ta ki breu ta ki breu ki lamot ban set ya ka tang ba ha ka ta ka jing yo i jong ki ya ka ba ka de ka khana ret te kim not shu ban set ka don ka ta ka jing sngau ma ki khana ret ban penyap ya ki te hang ta hiru anda kala poi te hang ne ka ban ta ngim sngathu ba sha ei ba ka ne ka dayume ka poi imtip bagi penyap ya kane ne ki pen im ya karu te ka story pat ka ya shadin pat da ki post nam gen imtip hadu kanos nam namar ba kani ka por le se kim pat bu record ma tang balai i pat mu men ka yani ula he ke hangne baru ula yalam ya kata ka konhun jong kata ka jaj benriu jongki te mo la long kum tau chieftain la ban ong da khasi ude urang ba kur la ne urang ba jong ka konhun te kata ka por le i ba unet sen udang nya ya kata ka helikopter jongo ba ude artaru pilot bat kumba ong ru ba ude missionary te ka jing tmo jing uga long ba ule swat ya kata ka jaka khanang ba untip hai ba kita ki jai benri wa dani ki basa hari klau ki shong ki sa ken khanang ba unyo ban le ra ya gospel te ule hikai ru yo kon jing u ba bu dang lane bu marking hapo jong kata ka mam khanang ba untip ken ban ai ka jing tip show pa jing u anda ba ula le ya gospel te anda ba unet sen ula lap ya kata ka jaka bakidan te kumta anda haba ula lej phai shiyeng te ula yathu ken hakata kurim jenggu bat kita ki para missionary jenggu ba ula lap ya ka jaka ba kita ki
riu khlau ki yashong te uang ba kala dei ka por ki bakin le sapriang no ya ka gospel bat kata ka kurim jeng kala khuslai kin namar ba lada ki le seta karon jingma namar ba kini ki riu khlau jong ka wow dane ma lada le seta ka jaka baki dan ki penyap bet namar ba kim long welcome dane kim jula ban pediang ye ki briu ki banabar namar ba kadon bet ke jingting hakiru bat makiru ki kwa bet ban penyap ye ki we te kata ka dei ka culture jong ki te anda haba kala yo ngau ba umun ban le sya kita riu khlau kan utau kurim jong kama unet sen te ka khuslai kata kan yo bau sya penyap dan remo o padu ong ba ngidei ban syania kan ho blai ma o blai un kata hi kita ki briu ma da ka bor jago da kata ka jingle bha jong ki bas ka weru ko ong bas ka weru u ong ba long ba lada ailat si ailat ane pen slem ma ban lej aya ka gospel si kita ki briu kin la ban du jat bat ru kan ni ka jing penyap pramaki kan sa continue lan kan peteng biang tat hadu ba kidu jat kan jini ki briu wasa kaweru ang ba kane ka jing ya penyap markeliang jong ini kijat penriu kala po syadu kita ndong skor jong kita ki riu he riu han po US ken baki lamut ban wan ra no da kita sipa jong ki kanang ban kem gen ya kita ki ba penyap pramaki te namar ba kadon ka jing ting ur kalang ba lada ki wan ra da ki sipai asang thu bet kalang ba kini ki wawdani kin yela persya kita ki sipai te kata ka jing yela persya kum ki sipai pat ki badon suloi lada ki set kita ki briu te ki la ken ban yap te ka jing yap jong ki om tip syu kumno ki yo ne ampat ya kata ka jing pendem no blai ken te kata ka de jing khusla jeng te hang ta ki le pen krek ken kumno ban le ban ban penlong perlok bat kita ki riu khlau te suki man la ka sngi long ba namar ba kilatip ya kata ka jaka ba kita ki riu khlau ki sa te ki depan hap de ki jing bam ki pen hap de ki tiar gitar ki pen hap de ki e kat ka ba ki tip ken khanang ba kine ki riu khlau ki sngu ba kine ki kwa perlok namar da kata ka jing le ken kisngau thu bakine ki briu kimde kita ki nongshun te hang ta suki makiru ki khamlong open lan ki khamlong kelut men sim banya dei bat kita ki briu ki banabar gen te hang ta lai e ba kita ki ru klaur ki kham yak man gen anda ba kita ki banabar ki wan ra jingbam ki wan ra dos yar e ma kanang bakin ya penyap kanang bakin ya ban ya bam yadi gen te hang ne kin suki ki sayalong perlak bat kini ki riu klaur da ka ba amdei ke balong directly ndre da kata ka jingle ski hadu ba kila pediang ki kum ba kilong ki paraloken te kata ka jing ai kaliang jong kini ki missionary ha kita ki wodani te kini ki wodani ru kila sedang mesnguthu ya kata ka jing ai kaliang jong ki we te kum ta ru maki kila sedang ban snguthu ya kata ka jing ai buram ru shaki we kin te maki ru kila ai kaliang ki dau tau simlong let kin khrang wa pen iba maki ru ki buram ya kata ka jing ai kaliang ki we bat maki ru ki wa ban ai kaliang ya ki kin te hangni anda bagi ni missionary ba ki i ba kila ai keleng sama ki ru yaki te kumta kila sungthu ba kini ki beri kila sungthu ya kata ka jing sim bar ka jing ai keleng te hangtar kila perkhat ba kala along ban yakren bar kini ki beri amar ba kala don ka jing sub anda ba kita ki wei kila ya ai keleng kan te sakawe ru kalong hangni ba uni u missionary wei ba khamnang ban kren tin jong kini ki wodani amar ba kadayume kadon bat kini ki missionary ka sat hikai ki ki hakak tin jong ki te de maki kin beshim yaka mana du ataka por bakaja de kini missionary ba asumar yaka ki bahika yaka shpanga gospel te une pat u kran kin haga ktien jongki ong bakadai me kadon nang batki te maki ro ndah bakle asngau yaka ta ki kwa shushu ban tip ken shpanga ta ka jing kumno baki rigi sumar yaka dayume te hagawe ka sngi pat de namar ba kita ki odane rumah kila tharang bani kenduk berkini ki beriu te maki kila lej ban hiar harut jong ta ka wa ken takawa Amazon ma ti hangne kila ya kenduk ken ti anda ba kila kenduk kita ki ru khlau phat long ba ki phla namar ba kali kesni da jongki ten re maki pat kila kran kat kum gajing tip jongki ki ang ba mangir ki long nilong kumpi simpre akjat ki long kaju e super tangkarang te hang ta hiru kita ki wadani kila sedang ban syania kini ki missionary kumta kila sedang ban yakran te se kim das nguthu bhai kentin tang balang ba jong kita ki jing pen ki ikti gijat ki action ma body gesture kumba ang ki pareng te kumta kila sedang ban ya nguthu kumno ba kini ki kren kumno ki tai ki kren gen te hakata ka por e ba kini ki missionary kila pen ki ki hakata ka helicopter bat ru kila pen nya eki bat ru kila enjoy kin kita ki wadani kin bat kila sungthu ba kini ki beri kumde ki nong shun jengi kide ki ba aya ka jingkerman asa ka weru kila kalish phang ka dayume wala kata ka jingkalish phang ka dayume pat kim sungthu kin kini ki missionary ki ong ba tip ki kwa ban kren ayu kini te kata ka por ru kata ka we khna long ba kala songlok bat utau we pat ma te haba kim sungthu haba ka kren phang ka dayume te ka kham sungsi namar ba kani ka
kanika khana hne long imat bakadei ka men jongka imat ya kadai merong imtip yo badai ka kur ka jadru te kamong mesim kan lada kim la ban ajing tip chpang jongka te hedin ga phetna te hakata ka jing phet jongka pat utaw shenrang ulit buddin ya ka baru la thmo ya ka jing smu sneu ban le ki kam sneu kan tenre kita perkirang ba andah ba kila lap yu te kila keli ki mut le ayu kumne tenre ma upat ula thok kan hakine ki rangba ra ka bau ang ba kila poi shikne ka klau de namar ba kila shabe ha kita ki dali kin kila thmo ba penyap kan yaki tianda ba kini kila ya sngo kham tam le umen ke ani ma sedang bandon ka jing yadai bat ki sedang ban syania te kawan kata ka jing sngo artetin ang ba kini ki dali ki wan ban trap yaki ban penyap yaki da kata ka ba ki le ba te hangta ula sedang ban khi khluit kin ma or namar ba u imbet ka jing im ka bating kin ma namar ba ki sya penyap te kila kelir hakene ka kanthai ma hato ka de shan em ya kata te makar ko ang ba kala kele sephang kada yume ma hanrei kini ki doli ikhlam yathu yai iman ba kila panyap hi ka bat mantar ki kwa pan panyap sayaki te kata ka long ba ki athok syukor kini ki arngot namar ba ka jing sisha ki ting ban yathu ya ka jing sisha kan lang ba kila thmo ban le ya ka kam sneu kan namar ba kane ka kanthai bat une ba kham he hang neru kaladon kata ka jing ya baklah padeng jongki ban yathu pat kini ki rang ba ki ting gen hi ga de kata kan tagra ki sathak ki sapharap kita missionary kanang ba maki kin lat kan te makiru hadin anda haba kila ya skau kata khubar ban ong ban ba kita ki missionary ki mut ban penyap ki te makiru hajaka ba kita ki we kin yo shwa ban penyap ki adai bet maki ban lej atak shwa kan te kumta ki la lej ban penyap kita missionary khlam don kata ka jing isndai kan te kata ka jing penyap ru kalong ba unit sein kan Ukraine da kata ka kantin lokal ma kata ka kantin jang ki wadani ong ba maki kimde ki nokshun maki kide ki paralok kan tianda haba uni min ke ani ule sngow ya kata kala dong ngak ni men sim jongu baru kata ka por ki lai ikin ba utau breu badan ni kata ka pistol uklam set uklam pen men sau ki watang ki weru wala daki pen men sau maki ki ten reu la set ya kata pistol si jarang ban pen e ba maki kim sem lawan sisa ban pen mong ni ki breu te haden ru min ke yani anda haba ula pet kata ka helikopter ule i yakidur jong ukhun jong ustif kin te kumba hadin ka to kan sngi pan le ba kita ki kunhun jong ga balang ki lalej syakata ga jaka namar ba le ajing tip kumba aral ni laisngi kita ki nong le missionary spa wadani ki khlengwan phaisu te ki lasngau khiam sem te kata ka jingle jongki ki ba kita ki parashakri ki la shapan yap kan ha kita ki riu khlau te kumta kita ki wadani ki hi ba kita ki kunhun balang gi awan tang ba kimnot ban atak ki namar ba ki khambun kita ki kunhun te anda haba kini ki kunhun balang kila lej phai te kila yathu ba kita ki missionary ki balej kata ka jaka kila khlat no ken te kumta kita ki riu kan thai kila snau kumba kilong kita ki kemi lane kita ki thai sha i tanga no te kalong ga basngusi ki bakindu kita ki tanga jongki te kata ko por ustif badai ukhun jong u net sen udang red kumba udang khat ar khalais nam karta te kata ka jingdu jong u yukpa jong u kawan kata ka min stem ka ba donon kawan kata ka jing kumba angki parang ke hatred ane ta ka jing isi ya kita ki beriu ki ba le benyo kupa jangu khamtam lei kumba ang ba ulej da kata ka jing nyat ma wan ra ya ka gospel te maki par ki penyap te kalang ka mong bha ken haru kata te haden nang ta lei ba kani ka kunhun wadani kala bishar yo tau ba khamlong runar kata kunhun jangki tamar ba kila tim ya ka jing shisha ba ma u lapa ula phon ya kani ka khna ka badang red ma kam pat der ta ban yo khun te kata ka jing pa jing pon jing makaru kalangam te kumta kila ya bakla kila ya hab barul adon khun hapo ka kpo jongka tanda ba kila ya tip ya kata kila ya sum yu baru kila mod ber penyap sundan yu te hangta hiru umen ke ani ulas nguthu ba kane kade nakadaw jong nekin sapen mi kata ka jing ya penyap ya kita ki briu ki baloi te kata ka jing yap jong uni u runaru namar ba ula tip badan khun hapo ka kpo jong kane ka briu ma ka ba ula le sneu te udawa kin ya khun jong ul ne ka khun jong ma te makapat ka angkam tra kan ban ai namar ba kum ka jingat jong ki kini kinong wadani ka long ba lada un yap utau kpa ki khun kin dei ban yap kan khamtam le gi badang rin kanang bakan ai jing suk kan ten re makapat kala ong ha umin ke ani ba unde ban pendukut ya kan ka jingat ma temo upat ulo ong ba lada kane kan long kaju sikaju kumno an pendukut ika namar kade jing le briu hi pat baru ong balano kan kut kane ka jing ya penyap para briu yang ta makaru gras tang ban pe skor gen
Te hadin nang tapat lai iba syaka-caka jong kini missionary. Te kini ki bahaying jong kita ki bala du no kita ki kurim jong ki kidang ya pet ya ke video ha ka baka dayume ru kadon. Te anda ha ba ki la ya pet hangta kadon ka jing kita ya ka dayume ba katip te ba kita ki peradok prasnam jong ka ki ya penyap ya kita ki longying jong kita ki briu ki babasa ki basumar ya ka. Te hang ne kawan kata ka jing penrem ya ka dayume kawan kata ka jing bom ngolong mentoy ban imlang per kini. Kawan kata ka jing ngau ba kumba angki parang ka jing ngolong guilty te. Baka penrem ka penpok ya de ba kumno ba kini ki briu ki ba riba sumar ya ka kile e ya ka ki klempen mensaw ya ka ndai kita ki longying long sam jong kapat ki parajat meriu jong ka ki penjap dusmon ya kita ki briu ki ba riba sumar ya ka kan ya kita ki kurim jong ki te kawan ngen kata ka jing ngau bom long mentoy shu e ha jing im jong ka kelas ngau mong ma kelas ngau long bakla kan ten rei makipat ki e bet ya ka ki krup ya ki ong ba kamdai ban perkhat kumta kila amap kenya kita ki bala snew ya kita ki bahing jongki na marba kim tip tama bapli lada ki tip ki namle hira te hakata hiru ka poli e baka dayume ka lawan kata ka jingmat hakaba kala day ban lejmi sya kita ki para jaj ban riu jengka ki para bahing jengka ma namar kila tip te ya kaca kasa jongki namar ba dakata ka jinglet jongka kan wanra ya ka jingsug ban pen id te ba maka walada ka sa kanus na bat kiru ikran pen mensaw ya ka ndri ki ai pen ban ka jingnang jing stat bat ukila ria sumar ya ka hadu ba kada snothu ya ublei ya ka jig ya jongo te anda haba kila lej akata ka jaka te la ye ba kita ki kunhun kila yawan gen kunhun jong umin kaya ni kita ki wadani te anda haba kala keren haki te kidon ki baye iphala ken namar ba ki boy perkat te ba kita ki briu ki ri sumar ya ka hadu kan ne te hangne pat umin kaya ni uang ba kane kede ka ksoj ngai te ba kadai ka ada yumeken ten rei makapat kali thu bet siak ya ka story haka pormenswa porba umin kaya ni uyalam ya ka sta ka khlau ya daw sumar ya ka baru ya kata ka jing thu khana jong ba ukpa jong ka uaikti u ken ba undai ban pet ma u ma ya ka te ka de gumta wala ka taru ngat min kaya ni long ba ulek menlek khanang hi long ba khanang ban klet no ya ka jing ya long perlak bar kini ki beri syabar kan namar balai ba kala don kata ka jing ngomong u ba la penyap kita ki briu kumno bakini ki wei pat kin laban pediang i uken hendrai hadin pat lai iba kadai mehi kalai lamben ya kita ki kurim ma jang kita ki missionary bakin yarab bet bakini ki kini riu kan thairu hangne long baki yarab bet te walada kita ki tengah jang ki kim donru hendrai ki lai ra ki dawai desin ki jingbam jingdi ki lai imlang hangta baru ki lai yarab ya kene ka konhon ya kene ka jat bandriu tak hadu baki das ngothu ya ka jing ien Tedai hang ni hiru kini ki missionary ki sayok banyalap syapang jong kata ka jing ye jong belai syapang ka gospel ke jing pen em jong u ia ki beriu na ki pom baru na kita ki jing pang jing stom jong ki te walada kita ki kunhun missionary ki lalai bahaya ka kunhun jong min ke ani ndai mo opat umpat syam sngo bahaya kata namar ba karang don kata ka min sim ga ba artatien ka jing pom syane aki baru ka jing ting ru karang don namar ba mantau la dei utau nong yalam u leader jeng akun hun uting ken yok badan ki ba shuan le bha ma kum badai kita ki story ku psni lang brad ki shuan le bha andai yok ba hadin pat ki wan ra ya jing kulmar ban penyap ya ki asakawe ru kalang ba na du baudang rit hi usu phet bet ya ka jing im jeng u nakata ka sni jeng ka jing yap ka bet bet ka jing yap yu te kum ta ka dan ka jing ting yu te da kata ka jing ting ju u kalang ba un yada ken yala de bat ya ka kun hun ru kum ju te hagoi ka sngi ru kalong ba ula khat yu kimo ban lej ban be maran bar ru ban lej ban panjab briu tin reu kimo tre shu ken bar ukimo balai bom tre kalong ba ula yo ya gospel hakaba hagoi ka sngi mau le kren bat ka de yu meken ba ka de yu me ka ong u ba kini ki bri kan sini am ban pen mong gen yaki ndai ban wan ra ya ka jingsuk bat ula keliru hakata ka sngi por ba ki ya penyap ya kita ki missionary balai ba kim set kala yaki te hangne makaru ka ong ba kare kata keng gospel ka ong ba imdai ban yala ka khmat namar ka khmat lane ka benet namar ka benet namar ba kamlong kalenti show belegin barkini ki missionary ki wan khnang na ban tawan wan ra ya gospel jong belai ba maki kum ki briu kin dei ban ya iet ban ya map mar kaliang bat ru ban ya shongsuk shongsan khnang ba ka wan ra ya ka jingkala ka jing im jong ki namar ba ka jing ya penyap mar kaliang ka ban ra ka e ru ka ba bha ken hendrai tang kata ka jing ya shun ka ba kut shu lano ken te dah ba ma u la ya sngaw ya kata kala kata ken yu kum tam tra shu ban lej sya kata ka jing penyap briu bat hadin ru
kadon ga khobor ga basniu kalang ba kita ki kunhun kila penyap na ka kunhun jong umin kaya ni kapor ba ulet ba marat te kami biang kata ka jeng kulmar te gila khat biang yo kimo ba ulet sakata ka thama rai mo ong tre shu namar ba ada kiwan kita ginong syonro uhapan pendemben namar balai ba lada uyala markeliang biang kamot ba ka jeng penyap kan poi biang te uang ba haban penrit te kata ka jing ngau jong min kaya ni padi kata ka jing ong jong kimo ngau po te namar ba de leader te uang ba kata kamlang te hadu ba u min kaya ni u khamshun ya u kimo ma namar ba uang ba kini ki missionary ki wan sikne ka jaka kila IB ya ka jing mo jing perkhat jing u tang ba ki klemle per ke bas new hendrei ki pen i pen ban kata ka jing le ba ki pen khia ya kita ki bru jing ki kumta ha ka ni ka por min kaya ni smuthu ngau thau ke ni ka bawan ha ka ni kun hon jing u hendrei ma ki pat kila let la ka let bet sikata ka jaka namar ba kala de yaki bakin hapan yada ya kata ka kun hon jing ki ru te kata ka wei ga met pat karba kidang ya thia ki osngau kin ba ki don bawan sakata ka kandong kan shrot jengki te anda haba ka ni ka para jangga dayume kami sebar kala keren te kita pat ki briu ki ong ba ki kwa ban yalong perlok bat ki bat ru hangne ka ni ka para jangga dayume ka ong komno phi kwa ban yalong perlok ban nge ba mangi ngi long ki ba ki la long ki nong shon kin ma hagi por man shwa bat hadu mantar ndrai ma ki pat ki ong ba ki ut kin ki ong ba ki dan ki khon ki kiti jengki ki shitom gi sajakan namar ba makipat long ba balik kiwan hakane ka jakaru ko long ba ki bana ba kiwan kita ki doli ki wan ra dawai desin ki balak wan penkhia ken ya kita ki briu ken te maki kiwan khanang na wan ta jong ta ka jing yarap ken te hangta kata ka para jong ka dayu meru ka ong ba ka bha lada long parolok na ban light no na kita ki jing snew ken ma kata ka jing yesun te hadin kumtahi la jan step lai e ba kita ki beriu ki bana baru ki baki la yasyun ki la ya penyap hagi porman shwa ki la ya imlang hata haju ken te hrei umin kaya ni pat anda bauli i ya kata ka jingle bha jong kini ki missionary da ka ba ki alap ya gospel ki penkhia ru kita ki bapang ba da kita ki dawai ki dashin bat ka jing bamru ka poi ma na kita bawan ra na bar te hang tau yu i ba karon ka jing kala tang ba ha upat karon bai ka jing ting namar ba de leader ken te hang ta ken ka long ba kapan kelaru suki kita ki briu kita ki pajba le kim tip e ma ki ba pri long batang bakin yo ya jing khia tang kata hite ki don kam te ha kataru ka jing la jing ki ban pen khia ya kata ka do yang te ki briu ki yo ru ban yalap gospel laki hadu ba ka kala kan kata ka jaka te anda ba la yat kita ki sngi ki ya ki por ki samai bat ki banai ru gumju te le i ba kala don sha kata ka jing kala ha kita ki arkon hon ma namar ba menshwa kila long sisin kita ki balaya penyap markeliang remanta kila ya syong kila ya saklang kila ya syatlang kila ya keman lang ka jingsuk kawan ka jingiet kawan tegade kenikin kata ka gospel jong Jesus Christ ha ka bau lawan ban pen mi ki breu na ki pop jongki larangi pej na gospel jong Matias nang ga banang kang dekat arpawei la tho hangne da ka ba ka ong ka ni tin jong blai kan kharu yau khon men khot ru ya ka kerteng jong u jisu na ba unpen ya ki briu na ki pop jongki te anda haba la lej ra ya ni ga gospel sha kita ki wodani ki ba shu tang ga ba penyap ka ba ting ka ba artatin amron ga ta ga jingsuk te ndai da ga ba lej ra ya gospel ki ngi i ba kita ki briu ki ba sha ha ki pop jong jing penyap ka jing ting ki ba bonjat ki jing kulmar te da ga ta ga gospel la pen ya ga men sem jongki te ga de ka ne kin ka kantin ka baong ba u Jesus Christ udai unong pen emi ki baru ni ki pop jengki bat ka gospel ru ka dei u Jesus Christ si kumbala tha ha Markus nang nangkang dekat nangkang ladang ipet te mantara sngiru ilapoi sibakot jong kane ka film ngangat ka ajing mentoy pi te khublei siboni ka por jong pi ngangat ba ublen kur khoi pi wi pe ba pej ru bakot jong kane ka film sepej pat ha ki video la ni ki film ki ban sawan khublei sibon yaro utrai ke borong shublai aman